Kynthup Integrated Territorial Organization HITO kaladawa baka Bhah Thung kam yaki khasi jain tiabat garu kadai ban long bet prapo persen daga penpau bahap ailat bakin Ïakhun karubala banwan chakman. Habakran sikilat pathai kubor ba don bok dekar President ulaong baka Bhah Thung kam mat ka Bhah Pule deiban Kynthup lang haju. Kani kajing penpau ka HITO kadai hadin kajing wan sa kajing yalang ngapaj ba balakot penlong daga expert committee kapasyam ya kajing ket clear ban penbet thamai ka state reservation policy ha state convention center Shillong. Kumba nalu bastang hi stan bet ya kaju penong remba pila hi ba kabah kamat hi kejongi habaya dei kan ni ka reservation ya kan mat ka benengkong ni keren bet ya kata ka ban Kynthup lang ya ka Bhah Pule Haka reservation policy. Kat kum ka articles sa country jong karitis nisar jong kari India. Te ngila pensong te ki ong hawai. Te ngila dep thok bo ngila dep kran ngila basai. Te ka haw ko biya dei kasi jantia garopat ni ong bat. Ka prapo percent open category ka bomut yu start yu nyo te yu pumla he ban ya kot ya katu unduk ne. Ada ustad garo prapo nyo garo la start kasi jantia prapo nyo prapo kata ka ba ipun pa hapo ampai. Te habaya dei bat katu ka 4% ka unreserved category kendai ki genuine citizen jongka jela Meghalaya. Kana kalian ko jungi kata hi bangi pensong robat kumbangi thok ya kata hi ka ba ikran. But let's say ki Kynhun kim dai pe phang bahaya kan ka reservation ha lor ka higher and technical studies ni pan ni so ba ka dei bandan lada pa jongka constitution lana doktor endorkar hatu ko por drive ka tu ka article sa pun rio atharai ulai I jingai bang to kran chai aga don kam be ga jilla bakan don ye kata ka state reservation policy ha be dei bat ka educational purposes to halo kata halo weni be baka education nei hatu phi akran be pi ajumut yu pada ya ka committee ha be dei baka ne nama baka lolong kalai khlek khaulang bat ka yo kam yo jam bat ka puli puthi ya jing sisa kan ni de banya sai ha ko por bom shwa por ba stang banyo jela shwa be priang ai kan ka reservation ha to ko por ki jungi ki men lo ta ki men ki me e pa e lene ki ba he jungi ki recruitment jungi kim phat le I jingai ki kren be tangai ka Bhah Thung kam kim kren ni ka Bhah Pule handre kana ko por ba ni de banya sai ru ha ba ka kata ka riti sin char te kat kum ka artikel sa kundio ka kren sai paka jela hi ko don kam bansna Andi bandon ya kata education policy kapan Kynthup hapo ka reservation ya kata ni habak la don hang to ni song ko pati bandon habat yim sngau ba ka kam kan kle khawlang ko kan ka reservation kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam Baroh hoy ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukau yu unia kong undi udai khau plus f ukau fortified henrai ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umdei uba Bhah kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi Ila banyo ya kajing pang dunasnam mar kajing bria kikman. henrai ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno Yo iya kajing tei ya kamet kapan kajongi nak jingbam kabangi bam man lakasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar kajing duna jongkine ngengat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki ta ka sharp plus f aki ba uni ujing bam plus f pat ngila banyo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki skim ICDS MDM PDS ka Bhah na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan
da ka ba ki la pha da u khau ba bha tam na ka banta ki khna bat ki long ki mi ki ba armen dei na ka ta ka daw patang da uni u jat khau ba bha tam ban sam shabaro ki long yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba phikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya